Kumbalapauhi ba kajalam Meghalaya kalayar arsut ha kaliang gayok kakon. Henry kalong ipat ka basngau samut. Ban ong ba kita masa kila ban wanra ya kajingya nong ya kajela. Uba arden ulo ong ba kajing wanra ya kajing le kemen tamasa. Kalong kajingya nong tang ya uwe ni arngut. Kat ba kajalam Meghalaya pan. Ha kayok kakot kalanang hiar arsut. Bat kam cem lala ban wanra ya kajinghun ya kajela. Kalau ke basno samun ban ong ba tangki festival kila ban kentiu ya kajela kajing rei pinpet hakan ukur kom ngim dei balong selfish ngim dei ban perkhat hoi kita kinong put ang tem kanut kita ki balik ki bayok kita ki dukan bakindi ki kanut rei pet pat ndei pet pat ya ka rate of unemployment pet ya ka jingduk pet ya ka per capita mo income juga jela kaba ka per capita income juga jela Meghalaya mta kadi kaba ar nagi besha try do ka jingduk kadi kaba ningkong nagi than chate lam ini but kadi ka jela kaba shen ngala banong kala bangat haka debt trap mo haga bakan sakalolong ka jela kaba kitram technically kumba kalong menta ki public undertaking barok ke bidan Meghalaya kila konaps tebaka sorkar nakapor mo kan lu kala ban bailout naga sorkar ke bakit ram haduk mentangi lakit ram khat san hajar klur tam TV organize ki festival kini ki tamasa ai ki jing dia ka babian kan nu kumnu people ai kan transparent saong gan bakan kentiu ringi ngim haduk mentawan obat kini ki festival kan kentiu hoi ke rap ki kat tu kan ni ka thau jing ki kat tu kan ni ringi kren ya ka state borok we ya ka jing ji samla ki jingi pin mo samla jingi khamtam ngin haban keren le asir ba bangin haban suthu tala ringi kut tang haki kam snubha ka bangim suthu mo kapor ayu bangin le kemen kapor ayu bangin le snubha kadon ka jingma namar on pin bernyai ki sama jingi di tamasa ban on umpit pat ye ki kam ki baki de ben le ka sarkar mo ban weng ye ka jingduk ban weng ye ka jing sadin ban wanra ban kentiu ye ka jela ka jingi kin e kita kin chupin shat kin chupin kemen ni ki sama ki ba klem jam hang tur ki shong shit bani le shat ki samla ki ngidon kam ki kam ki jam ngidon kam bangin yo jimun toy na ka jela ka jing dei ba phin chupin shat pen so bhai ni tenga sngo ba lada ka jela ka kieu lada ka jela ka ba bit ka ba biang so tanat ban kring ekwe tang ba hapo uput mo ubakat kum ka rukom em ka jing kiriu lada ka sarkar kalong serious ban yakun drugs to fight against the menace of drugs kan hapan so thu ba hapan pindunga yi gini ki jingle ekmen kita masa naman nang ni ka breed ye ki drugs user phimla ban len baki jingkemen ki jingle ekmen dei hang ni bu sama persang ki ki batmai usama bom judi kya le se usama di kya ki kinja jing le eksobha te le se usama bom pat ma du drugs ula ban sedang hakum kini uyo lat nang ni telada phi don hi ka jing thu bonong ban pendu ka thma persai u drugs phina ban su thu ba phimla ban ya side by side ka tamasa ki festival kimla ban ya side by side ba ka jing pendu ka jing phi drugs nrei kam lum pun man ka breeding place ka bangin umla ban len ni ka jing shisha te ka sarkar ka di ban sim kya kum bangila karen nomor u drugs ka sarkar ka di ban nang ban bu ki priority te ka di ban nang ban bu ni mong ba wat le recommend de ni kwa ki samla ki le recommend tam ka jing recommend ji ka di ban rong ka ban jingut ke long meaningful ke kapa ki don ka kam ka jam mo ta ki nak pisah la jong ki le recommend rei menta pinap di pan pisah ni me ni na phna no ma ban li ya sharp tu kanut ki badan nak pisah la jong ka beli tu ya si bun ki khna mo wi bo khna bom kwa ban le recommend tingi kwa ba ka jing le recommend ka di ban don tang balong ka priority ka jing ke di ban rat soi ka jing tu rat ya bam sap thau kam thau jam ken tiu ka jela ka jing bat la dangi won ra ki bakum kini ki jing le recommend kita masa in ra belum hapo put usam juga akor ka burom ka jong ka jat beri ka jing